Kublai pi paro at ngapediang snobai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog ke jingsha hiertma baklan poi perkat ke madan plang be itnat ke baisaran ke jaka ke becengai tang san kilometer na Pahalgam ke Anannak district jong ke Union Territory ke Jammu Bat Kashmir haki Subah Lehnoh the Resistance Front dan TRF haka arpu artik uyayong arhajar arpu san kala penma pentrim lut ya ke syongsok kapokeri bat penkendit ro ya ke sarkar India habaki kuli basenret de ki ketang suloi ki view trang snam kila kesam bat penkut jubor ya ke jing em jong ki arpun rut teli ki mensem briu bakodor klem jing isnai haka wei ni ki jing cha set yap ka basngo pangnot e bantep na prengki wei pat ka dei ka balawan jia haki angut ki Kurim ki bedang Shudep Iathoh Shong Kurim haka khandu trik uni ubnai yayong arajar arposan hamusuri bat ka jingkhawa Iathoh Shong Kurim ka dang shukut haka met khat khandai trik Henry ka jingyap kalawan kum unong to ha ka arpo artrik uyayong habaki Lehnoh TRF jong ke Pakistan kila penkut no Chisendon bat shirta ya ke jing em jong ukurim bat jingi e ya pedeng ki angut Kurim hangni hasla pertai hakani ke jingja aset yap ki tolong khobor ki Iathoh ba ukurim jong ke Himanshi Sauni kabadang arko saus nem kerta bat kabadang puli PhD menta kala habban matno ya ke jing thang mensem bat ke jing pat dot note ka bamdan thlet sho ban patai haka marwai habaka jingyam paklem poi perkhat kabawan hakadur jong ukuli trangsnam ubala set yap hakmat jongka ya ukurim ubaka 8 tap mensem u lieutenant Winin Narwal badang arpun rusnam karata ukuli baksam nagi banta ka khli uwine ula sendait snam ya ka durkmat ka Himanshi bat pendamlut ya ka sendur rong saw ka badang fresh haka shlang jongka bat ki khadu Iathoh ki lapat katu kat nitali na ki kdi jongka habakala yarap ban pentia yap ya uwine hamadan namar bo hakapor bu usha siat baro angut Kurim kidang enjoy banya bambel puri baro angut Kurim kidai na ka jala Haryana uwine Narwal udai na Karnal bat ki Himanshi pat na Gurgaon Uwine udai uhe sipai ke Indian Navy badang shu joint kam arsnem menchua bat menta ubat ya ke kadan kum u lieutenant haka Indian Navy bat trei haka dongba koshi ke jala Kerala kat kum kitolong kubor kini ki Kurim badang Shudep Iathoh Shong Kurim nengkong kila plan ban ya honeymoon sha Switzerland hendai na kadaw ka jing slam ban yo ya ka visa kila raino ban lej sha Pahalgam ka jakalom ka be itanat ha Kashmir ya ka bertipro kum kabini Switzerland ars ngi hadien bakut no ka khawai Iathoh Shong Kurim bat le kemen bat ki kmi ki kpa ki kur ki kha ki lok ki jor ki balawan ban kar khu kurdo ya kini ki angun bakin ya imsuk imsan im shong pra shong shang bat ban ya roy parum pare nangni shakman kum ka longyeng ka bathamai Henry na marba uwine ukhlem yo shuti slam kila kerke ban ya mi no haka step arpaway terek na Karnal ban late honeymoon sha Kashmir thik lukum baka jingyap para khot khnang yu ushata ka kubor sha set yap jong uwine kumuhe sipai ke Indian Navy haki Lehnoh TRF kala posted bat poishit okitendong skor ki bahiyeng hasam bat ki paranong trei jong u ka balong kum ka kubor ka bawanra ya ulo o badum haka perthei jong baro kitu ki badan jingedai bat itho yu kitolong kubor ki Iathoh baswa ba ki Lehnoh kin set yap yu uwine ka Himanshi kum ka Kurim kala Kyrpad rit ya ki ruking atyar ban nem set yap yu Kurim jongka namar ba kidang Shudep Iathoh bat one honeymoon menta Pahalgam Henry ka mensem kiru rang kam ko ngo bat hadin baladap pet ya ka ID proof jong uwine markum ta hi kala set yap no yu Kurim hakmat jongka hi Kurim ubalong ka jing e ka jing sok ka jing kemen bat ka jing kermen ya ka lawai ba pharnai jongka Shipor laong baki Himanshi kala shong hasanda ka medyam baltiat dangtar hamadan bat yam pat donot marway jengai nalayeng hakum kata kapor ka bangiu e haka jing im jongka hanrei ublei ula ai bor pat yaka bat ka jingslur ka e ka mansem bat kerda do yap do imwat pedeng ka jing pat donot ban senran ka medyap ukurim jongka tang marway tat hado banda 1.0 ki bahayeng asam jongka
ya ka medyap bala stop spine jong uwini bat tep haka sendok bat tap dan buram ru nalor da kelama jong kari India rengkat bat ketupia sipai jong u da wan penkit no da keling sun shika nongba New Delhi haka arpulai tik uya yong arhajar arpusan lapediang ya ka medyap da kejingle buram lengba the god salute da ki sipai ki Indian Navy da jingbo sentiu da ki kenrem ki London ha Indira Gandhi International Airport haka jingi don rengkat lang ki he sipai ke Indian Navy ke Chief Minister ke Delhi ke Rekha Gupta bat ki wei de ki het sarkar rangkat bat ki bahaya hasam bat hadin beladep ke jingle buram ha airport la penkit pat ya ke medyap jong u shakarnal ke jala Haryana ban pendep pat ya ke jingle niam bat ke jingle buram bakhado ya ke met badangsa jong u lieutenant Winnie Naval ke himanshi kum ke thei yap lok hakarta ke badang red kale nyautang baklempoi perkhat tangha pedeng kendiat second ki rang kin wan ban thambor ya ka jingim ubine bat ban pendgut no ya ka jingim bat petat yo country jing e ba kidang Shudep man te pen scam hakmat ki bahayeng hasam ki saki ki satar enyam kerukom rengkat ka kemen kerisa bat ka jing ku khurdo na ki bahayeng hasam khnang ba ka jinge tho shangkurim jongki kan long ka basuk ba kemen shirta Pause kini ke baro haka perthai ba marwai jong ka himanshi kila kelalong no tangkum ki jing phos new na mar ki baro ki ba bhatam hapring jongka ba ukurim jing khmi lenti jongka ya ka long yeng long sem ka ba sok ka ba kamen kila kela khongpong lut tang haka shiklep man habaki ru trangsnam kila pen khlem jubor ya ka jing em ubine ubolong kum uding shando jongka shijing em habakren shakilat patai kubor himanshi kala kren banyao da kabaong hoon ngatep bangam syam lado ya ubuni tangkum ukurim jonga handai kum kayeng ka samhi nila dolot ya ukhon uhmen upara upersa kurim uparalok bat khamtam kum usipai bashlur ubala len yalade ban IT bat shakri kari bat kajai bat kum usipai na dip ba ubine ula dep ban trei ya ka kam ka babatam haka jingim jong hangni hasla partai ke himanshi ya kamen sem ke jing sngusi ba ke jing em ka balong thli na ke jing do no jongka yela ukurim kum ubriu ubaka e tap men sem kala kedup e da ke jing pai do no ya ka medyap ka bar peja sam jong ukurim jongka ba do e do shipang ya ka sendup yap jong ubine rengkat bat ki umat kathang kala duai ba ka men sem bashlur jong ukurim jongka ubine kan shong ja that ha ka jing song ka khot ya baro mangidai ban sngau serong na kabanta ukurim jongka haki banta baro ka kularu akmat ka senduk yap jong uwine bakan long ka jing serong ya ukurim jongka wat lada umdon shu batka hangni hasla perthai nangni syakman da ka jing shlur himanshi kala yeng harut ka sendok ban salute khado ya ka medyap ukurim rengkat bat ki kenten ai buram khado yu jay hen la pediang bat le buram ya ka medyap jong ubini ha karnal da ki sipai jong ki Indian Navy harangkat ka jinge donlang jong ki bahayeng hasam ki he sipai ki he sarkar ban aiman sem ya ki himanshi ba ya ki bahayeng hasam ubini baro ki balamat hakum kini kapor ya lo dum barban jong ka jing susi ubalawan ban tab lup ya ka yeng ka sam jong ki da pendep ya ka jing thang don buram ya ka met badang sa jong u lieutenant Winnie minin ka sngi ka apolaitrik u yong arjat arposan haka shnong trai jong u hakarnal ai ba kamen sim ka bala khlak no jong uni usipai kan shong cha thaj haka jing sok bam chikon parlong ngai baro hi pis ngau kya halor kani ka jingja shapnyap ba klem de por jong uni usipai kari u lieutenant Winnie Narwal Because of him, that the world is still surviving. And we should
parolok play shibon ya kapor Jong pisno ba watlet ban like, share, comments, pat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel Jonga na kamenta QA pat ki video.